Dangshan pilai ban nakaliang jong ka BJP kalasay ya kita ki kerteng jong ki kertong ki ban yakun ya kanika MDC election. Hang ni mentang ngadon bat spokesperson jong ka BJP man yakran ye halor ka jing berkrek jong kanika parti ya kanika MDC election. Kublai ba kumuka senghi kita ki mat ki bakong san ki bakawan rat nak benta kanika MDC election. Nang nak penmi kan manifesto nak tayo mentah. But kau ini kimat bakam kongsan kalong ba po manifesto jingi kalong ba ingin pen wara anak ba kan long ba kini ki rang ba shnong ki sim ki rang ba dong ki edu long ki ben yo na ta monthly honorarium ka ba long ka jing siu kila ampan kam nam ta ka shnong la jong ne nam ta ka office ka jong ki ne namar kum kalong matahi kam don ka nu jing siu ban mun si ni pet ki bon ki nong penya shnong ki edu ki pelut hinaka jing lum barit kat pigi la ai na ka shnong ka thau ki ni kwan pen kam kene kan long kamo kan kampolong systematic nang ba kila ban don ba ta monthly honorarium mo ikini ki nong penya shnong but sekawai du kalong ba ngin dia le du kumno ban pen lat no ya kene ka mining ka bing laong kita ka mining policy bing la ile matang bun snam ni klam poisi ta ka daw ka royalty ba ka di ban yo district council mutar ka la do yo ka royalty ba la ban yo na ka royalty ba la ban yo nu du yong te but ki major minerals ru te will take it up ba ka center kram kin la ban pen kam kloy na ikani kram ba revenue jong district council kan kam kio shushu ru gidan ki ngi pekai ru kompen ru kam ni po district council ru kabam dan kata ka recruitment policy kaba kila pun rung ru unu bertre hang tum dan kata ka process na procedure kaba yahap ti kawai ru bingi kwa ban introduce po district council kalong ba ngi deben dan transparent recruitment policy hak ba lat kanun ka kamru kin da advertise but kum juru ka kam recruit ru kan man dan ka policy mne ka ban chutung kat ke ba ki somon dala de hi but ngi kwaru ban berklannya kini ki traditional healing practices kami don mengi po apa deng jung jat benda jungi but hapo ka bahkan rung no iki po ka ayush ministry nantaru but pi minta ka don kini ka six schedule biki ong bikin amend ka but ka we ni mat ka bikin amend ka long bikin pkiu no iki seats naka laipo ko makalong mata ka sapo mana ka tu sapo bada kin don sangut ki nominated members ni kwa ban lakum num no la artli ki seat ki nominated seats ka de ban let ka we ki de ban let ki sim but ka we ki de ban let ki daloi tangmo dah po Jaintia Hills District Council ka di ban dong we ni nominated members din long ni ki pedeng ki daloi ki bek say jit him ki ban na po Khasi Hills Autonomous District Council de we ni ki nominated members un de ban de po ki sim ki bikin say jit him ki pra sim ki ti gini ki mat ki ba kham kongsan ki bangin le but ru bingin pen bonra no ka Central Monitoring Authority po District Council marpi bon sin nginang shi minta dang shen ba ka accountant general ru la pen mi ka report ba ka klambiang ka kompanyat ya ka jinglut jingsep jong ka district council tengah sola don kam na ba ka Central Monitoring Authority khanang khamtam nam ta ki scheme ki ba ka one direct na po central government but halor ka neru pindi kini ki scheme la dang shudap bi ba MLA jingi ba san borch lai lalej po Delhi ban karpat ka Delhi ba bikin sedang no ka direct funding ya district council kum kalau mata kali state government tu ka sapaj po district council ngi so ba aba ka central government la ne ka constitution ni klai thu ka district council jungi ka ayu ba kan one by ka direct funding na po central government ka district council gini ki mat ki ba kham khoksan ni le ti hakajing jong phi ba lada ki ni ki kertong na po ka BJP ki poi ha po ka district council haduk kat nu kan long ka jing mentoy ka district council namang itip ka sarkar pedeng chatai ru ka dei jong ka BJP lada gidon hibre la jong ka kham suk yangi ba ngin penyat kum kalau mata bon ki ke bingi kwa benda ni po state ngimla mang ngim dan ki bri rajong po assembly ngi dan tang argut po district council ngim dan menu dan larang ngi la bandan ki bri rajong ta kamut kanu ka bingi perkhat apo kum ka party office kanu ka lat gan ti bingi smuthu ba ka lat ban kiu ya ka state ki jungi ngi la ban
ban nong no ban ong ni ki bre jungi ki represent ni apa district council bagi men take up ni issue ka suk ingi bagi terkam lengba ki bre lejong Tila dangi paya ka MLA election like naki arngut hiki MLA ki ba day na ka BJP ki ba hi ki dang ban kerja ka BJP pipet kumno pat ya kani ka jing yakun ka MDC pat menta kajingnya kalong ba buntli ki channel menggila le interview ngasih om bitang ni ka WP kalong ka iba sosi ba habakut la pchua election to ka mi si ka nyam pinakran inu ki beriru berkhaki ong bait lada kawan hi ka BJP government lane district council lane state government ru ngitikna baka jingroi jingpar baka development jo ka state kan wan dan re chua election beda imi itu nyam si nyam bat katu ka peran den ki beriu dari menta ngila asu thu hai bingi duna ban ngile pen bet kata ngile pen su thu ki beriu ban please perkhat chua jingroi jing ka par jong ka state na jong chua nomor ba kata ka jing nyam lani ban khang tang yimani kamnum don ngila bana de jing thor ba kanum don hiru den re ni de ki ege tang ba jing pen su thu bakala jong ki parti ki bale persa yangi nomor ba ki su thu bala da pi kren nam ta ka roi ka par kimnum la bania tunjuk bor lani kimnum la bania kren persa ya ka BJP den re dagan kalat panan kam tang dengan nyam di ban comes to development kimnum la bania tiny ar kimnum la he Tila da pipet ya ka jing terikam jong ka KHDC lada ka BJP ka poi apa ka KHDC ki kita ki an ki ba kongsan ki ba PE ba day ban pen klan chuchu ya ki kawai ma ngatai la ka ki poi ki bridging po district council ngin kawai ka long ba district council ka mandate hi jong ka day ban preserve ya ki cloud ki betab ki environment ki jongi ki ba ngang sungo ba ka khlampat la le adu mentaru pi nomor balai ba kandai persen ka forest ke jungi berkhot ka wa ke ru ki hap ka jing pet jonga district council tendre ngin dapat pada ka khlam la te ban le te ki kam te larang ngim la hi ban protect ka environment ke jungi temu di ka mandate di jong district council pi khlam la pendap kata the one thing ge ko protection ke environment ke jungi ka badan kam kemut but kar company di ke district council ber ko wedu kan kam more transparent but transparent man ki liang ka financial ka rukom tung jam but lada ka district council ka day ban le ya kata ka mandate ka jongki tang mo ki day ban donru ya kata ka resources akiru baki day ban le kata an kata ka resources kan 1% central government lada ki le hok kata ki kam ki jongki resources kan 1% central government lada ngi pai shaka border area ma ipet menta hatu pisngo ba ka KHDC ka don ya kata ka bor ka baklan ya ka badai bat ka jing bat ki jaka ki puta po border ni kumno interstate border ngapit ka geng namar ba nglapit ba na po Assam nang tai laradon kanang dispute apeng ka Meghalaya ka Assam berbor hin kong kaset one ka district council lagi dan district council ngapik ngumshopo garbi state badan district council ka district council jong ka state na po Assam kaset de maka ka balam prang khmate ni hang ni po state jungi kam julong ta ka shulong bagi district council gi jungi la shulong tangi member gi bini gi member ne bakal atung state government kim ju shime kata ka senjam ka ba hakmat bikin yalam pi ngasmo ba ka district council ka de yalam maka kan mar district council di maka ka badan ba khot ki ka jingtip halor ki port ki sam ki ni ki tai bar khot ki jungi di district council ka badan tinga semua ba district council ga di ban shim kamlam khaman but untuk sabut ke state government kumalong mata kamlong nomor menta dengan pet ka shugolong tang pada state government jungi Assam but the state jungi Meghalaya ka Assam kamdan e district council menta tengah try ni pe hi bon ki ka kamram baka di benda district council pe bon ki liang hi kham pat la le hi menta pinong ka kipot ki sam ne khla ka klau ka wa ka ni ka tai jungi kham pat la benda ka ka kubor jong pi se ki pat ba knang bakin yo ban kerja ni ki kertong jong BJP shu antang ni ko wei pi kwa development ka state pi kwa ba ka state ka jongmi kan roi kan par ko molong lang ki wi state perkhat sani ba
bo chwai ta kan yam sharut nomor bali ba kiditang jingelam pakla bat panen kam ya ka jingmu jipur khala jong bat jori ka state ka jungi bat ki state kamta ma ek state ki ba ka BJP ka sanshar angta pin se I kumno ka development kala onan state jungi ka jo ka PE ke bi state ka ba sanshar ka BJP kumno ki roi ki par bat ka ba jan e ban ngi ka Assam kumno ka roi ka par ka Assam ta sansnam rifsnam ka jo ka development ngila no ra ngi ne la ka BJP kalian jengi ngi ai kublai pi plashi pun